Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antonio. Lay phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasngi. Kasan tarik unai lor kasngi kerpang jong kinong hikai ni ka teachers di ki khana school ki pendan buram ya kinong hikai. Na kiliang ulat pathai ai khublei sngi buram besuk ya kinong hikai na mar usinyang makrau ya ke emlang ke salang bagi khon jonga jongpi kinang ki start bak kitip buram akor. The principal Jung School Jayau Presbyterian High Secondary School Dr. Mrs. Lamti Shaba Dingdo ka ai khublei sngi buram besum ya kinong hikai. But idon ban ong. Kakerteng ga jonga kalong Dr. Mrs. Lamti Shaba Dingdo adi principal Jung Jayau Presbyterian Higher Secondary School. Kumbabaro ngitip bakasantarik ugnai September kadi kesni kebengi juraki ya ke Teachers Day. Kai ga banga syukwa pan penkan mau kani kesni kalong ba Teachers Day is not just a celebration but a reminder that education is the greatest gift we can give to others. We can give to the students, and teachers are the greatest givers. Kajuk kebengi imenta kalau bejuk ke than haduk kata-kata. Wat ngasyukwa pan penkan mau hang ni bangi don kami ke jinge trelang jengki kemi ki kapa. Wat hang ngi perkhat ki kemi ki kapa. Ngira de ban celebrate ya kiru as Teachers Day. Namar belai bamaki ki day ki nong hikai ki beningkong ki khon ki kti ki jengki. Bat mangi long ki secondary teachers ki bangi ai jing hikai ru ki khon ki kti ki jengki. Ti habangi pet ya kan ni kesni ka kerpang jong kinong hikai kai ga banga syukwa mangan remind ni ban pen kan ma kalong kong kinong hikai gidot kam haduk kata ban trei borba met bat mensim ban yalam ya ki kena ban hikai ya ki kena haka akor haka buram nangta nakaliang jong kinong hikai bru ngide ban iet ngide ban don ka jing iet ya ki kena bat ban snap ru ya ki jing snow jong ki kena ki babun bat ni ban nakapor sya kapor mo ni ban guide bat ban I counseling ya ki namar kani kadi ka jok ka badon kam haban ya tere lang ki kemi ki kpa bat kinong hikai kum jo namar kadi ka jok ka bangi em kadi ka jok ka badap di jing snew sudah ki don kami ka guidance ka man nakasni na ki parents bat na kinong hikai bat ka school hi borok kawe ti kublishi boni paro tapi ni yoi kijing snew babon ha kajing jorjong drugs kajing jorjong kiwe ru kijing di kiba teng ni kum ki nong penya jung ki school ngathai bon kin syam ya kani kalong ba hadu kata abangi igani ni so sir mo ni so sir ki khana school ki ba wan ki school lani ki bare kiwe ru ki school ngathai kiwe ki nong hikai ru kin syam ya kani hi ti ka ba ni don kam bengin le kalong ba ni hap bengin conduct the awareness program nama taki kena ban batai ki jingma jong kini ki babun jong kini ki bami menta kini ki drugs ani ki no ki jingdi namar ba ki ndei tang ba ki pen ki bo ya ki wei pat ha ka jingma handre yaki ningkong yaki ka pen snew ka pen jat ya ka jing em ka jong ki tingi don kam ki awareness program ngi don kam ka jing ya trelang jong ka school ngi don kam ka jing ya trelang ru jong ki kemi ki kpa ka shnong ka thau bat ka sarkar ye